Yeah. Ngam menta. Ngam dong kam shuya ka jinghet pek ba. Listen. Ngayay marwe asurop met dingut jong ngapai ba hendrai ka donut pai budget tiong i hendrai tang jinggi ale kai ngasaya no hendrai ngampat pai ba ngatia men step daki jingkin mau ki jingya kan pai ju hendrai mentala japai ba ngapai ba hendrai ngampai ba pai ba ngandang ye hendrai ngampai ba pai ba am dong kam girl ban pink men yang ngalaban yang iwat la marwe hampir cai pai ba am talk show ya kajing yaito ngakam job haba nga imarwe pai ba kam girl am dong kam rara ngapai ba hendrai ngampai ba hakalama minta ngapai ba tang kajing ye lenti jonga ngampai ba shu ya kijing ye no pai ba kiong ngakala hendrai ngapai ba pai ba kajing pang kapulong yang ngapai ba ang ngapule na kajing ye no pai ba minta ngapai ba hendrai pai ba music hakish nong beat hakadonur ngapai ba hendrai pai ba lada pilek nganam pai ba ngalaban ni miklem jing ya rapai ba oh kamit pai ba hendrai ngapai ba kajing pang pai ba hendrai ngapai ba ngapai ba hendrai nganam pai ba shu ngam dong kam gal ban ping man ye ngapai ba hida kajing klein jonga ngapai ba da kajing ye jong kamin se pan ngandang ya chakmat